jingpule woman kasmi. Kajingpule na gashithi paningkong u Petros kalnong kabasan kadkhod iway hadu saw. Ya kitemen kisan habding jumpi mga upara basan usaki jong kijingsha shitom ukres padunong yo benta hagaburom kaban sapaw kakentu kumne kakenhon langbrod chung Blei kadon habding jumpi to sumar yaka kum unong sharai to sharai yaka da kamon ngobha kumba Blei ukwa ipi kumba lapinbor da kajing kwan mentoi bapo Henry da kajing keluit mensim telong kinuksa ya kakenhon langbron klem dele kenrat halor kido kiba phidei banpen kumta ba anda unong sharai rangpa umpau phin sayo pdiang ya kapangsnyan kabantenshan junom ktien jong utrai kasam arpulai kadkhod iway hadu Henry utrai ulong unong sharai jonga ngan kerdu upenthia yanga hakidaw lengni bajerngam uyalam yanga harud ki bashyam upentngen ya kaminsim jonga wat langayat hagathem padum yongen upenkre jinbam yanga hakmat kinong shun jonga mepensle ya kakli jonga da ka shisha kajingha bad kajing itsbon kinbrod yanga baro shilenter kajing jonga bad ha ying utrai ngan shong shi junom ka gospel kat kum Matthew kalandong ka bakhat Henry kat khat lai hadu khat kendai u Jisu ulalet sha kishnong saudong ka Kaisaria Philippi bad ulakili yala kisenran yaw khun ubriu kiong udei uei don kibaong uyo Johannes Baptist kilo jubab kiwaypan u Elijah sa kiwaypan u Jeremiah ni unong yathu lupa phi pad ulakili eki phiong along uei u Simon Petrus ula jubab melong u Chris u khun u Blei beem u Jisu ula ktien suk maphi ko Simon khun u Jona omdei ubriu ubalapin pau hapi yakani kajing shisha Henry ukpa jonga uba hab nengen tikumta ngaong hapi philong umausyang u Petros bad halor une umausyang ngante yakabalang jonga bad kibor kadujog kin omla yaka ngan ay hapi yakishabi jong kahimab neng kat yakaba phinte hakaperthei lakabante habneng ru but kat yakaba phin law hakaperthei la ban law habneng ru ka gospel jong utrai